Shibenta ka Surok ka Bapenyaso ika Siju Ronggara bat Nagal Bibra kalapat Shiliang ha Baghmara South Garo Hills hadin ka jinslap ka Bajur Harilom Garo haki Khyndiat Sngi baladab. Kadai ka Surok kadai ru ka Bapenyaso ika East Garo Hills bat Southwest Khasi Hills District na kadai ka Jingpat Shiliang ka Surok kalakta ika lej kawan kikali ha katai ka benta bat kikali kimla banyat chu syagi benta Office Deputy Commissioner na pedeng ka Baghmara namar ka benta bapat ka Surok kadan hamar pedeng. Ka Baghmara kalayo jingkhen hadu sanpu pra point kendai ga jing hap slap haka laiterik unai tung araja arpusau katkum ke Indian Meteorological Department. Kinong snong ki keno baka de jing bam Pait bat jing bam sumar nalor ka jing pam don ka kenro haka te ka liang Surok. Karilom Garo na ka jing slap jor hakini ki Khyndiat Sngi kalamat bon teli ki jing jatwa kendo ka jing julor ki yeng ki sam bat ka jing slay Laong bakidan ki jing tua kendo ki bala pentot ya kalet kawan has South li ki Surok bakongsan has South Garo Hills kata ka Surok Dimapura Sharuga Baghmara sya Chokpat Baghmara sya Mahesh Kola bat habol sagre. Habatin pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai Khyndiat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam badon ka sharp plus F menta ka Sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.